play pi baro mangai Kasidora ngaku aban pentip pi baro ki player ke baju sotenat balek kai Free Fire bahkan don ke league squad tournament ha ka khat santerik ubenai balai ar hajar apun riu kata ka bamut how new ubenai banwan wat om pele no e ka sab dia ka skills yung pi ka bapidon dan nak kata daw register no mentah kloi nak bentah ka jeng tip ka bakam bania pila aban lit page na channel Kasidora FF dan ni pila aban inbox hi batudum batadam ha kitu ki number balabu ha katu ka poster harum. Thank you. Kijing shisha Giong jing duk ka day ka daw ka ba thang lak tin ngi kunong in poi chikle ka thong kam ple ka la klenti ka ba ngi pa pan le kam long ka chu sa kut tang hangi la dang ni wa ka daw tan bai baro ka day na ka jing bisi ba jing lot ni blak le lang ba ka jing ibe ngalang ya bas kap ya ki kana na chutur jing ipse ban yo lor ni ban yo bisi ya la ka por kim ken tang lak kan jet ya jing ba ka jing i ka loi ba pen rem nu pi kwa ka jing ba ha ba pindang tam ban be ka jing pi hun ka jing isi ka la po shai